Sika stiu pol sika nong rom kalau bapra ini pet lang naga ketien ke jong blay stiu pol sika nong rom kalau nong ke bapra stiu ke jong apostle Paul sika nong rom kalau nong bapra sengap bahagia baga ketien ke jong blay karon ban keren ingi kini kesengi ingat bagalong ke por ke jong kerkui ke jong emjungi ke Bible kong kemudian namar kata menta omdon ke jing penrem ya kita kibahau Kris Jisu kibamia kat bakum kedua handre kat bakum mynsiem ke Bible kong dekat ke baar kong namar kata ke hukum ke jong mynsiem namar kata ke hukum ke jong mynsiem ke jing hau Kris Jisu kala pelat yang kata ke hukum ke jong ke pop bat ke jong ke jingyap ke ketien ke jong blay ke ong tu ngap ba aku apa ni keren bat pi ya kini ke kubor ke ketien ke jong blay Romans chapter 8 verse 1 and 2 ngin pet lang ke ketien ke jong blay ba ke Bible ke bang keren ha ke bari bat ngaku apa ni keren bat pi ya kini ki Artylli ki an ki bakanja mynsiem ki baron ha ke pyrthei mentas ngap ba. There are two spiritual laws that are working on the earth right now, but pinong kam belong aware ba kini ki an, but lani kini ki an ka bang ngalap no goi ka ketien kasi ka ong hukum menai kini ka an ka batrei ha ka pyrthei ngak ban pen ep ya kata na ka ketien ka jong blaze ngap ba ti ha ka ni ka dekot ngap ba pin puli beniak beng tu dekot an puli bang ko bakalong na ka ketien ka jong blaze ngap ba ka ong gumno sekap bagi dekat baar kong namar kata ke hukum ke jong mynsiem ke jingem hau Kris Jisu kalau pelat yang kata ke hukum ke jong ke pop bat jong ke jingya tu sekap bah kamut ke an ke baningkong tambah ke Bible ke keren gede ke an jong mynsiem jong ke jingem hau Kris Jisu ngong ka the law of the spirit of life in Christ Jesus. Ngap ba kata ke an ke baningkong ke baar ke an jong ke jingyap bat ke pop bat ke jingyap ke Bible kong dina ke an ke baar ke kini baru Artylli ki an kiba kynja mynsiem tu ngap ba kini baru Artylli ki an kiba kynja mynsiem ke baningkong ke an jong mynsiem ka jingem hau Kris ngap ba kan ni ke an ha ke klemat ke papi pediang yu Jisu ha ke doknot jompi kan ke an ke terekam ha ke doknot jompi siapa the law of the spirit of life in Christ Jesus operated in your heart the moment you got born again siapa these are two spiritual laws siapa ini gue kumba ke pyrthei kidon ki an ki ba kynja pyrthei wat ke pyrthei ke ba kynja mynsiem ru kidon kini ki an ki ba terekam stunam kuman ainuk sai pi karon ka an ke bangi ong ke law of gravity lan dikata ka an jong ka jing ka board ka an juga jing tan mo ka bot ngibaro ngilak man nya ke khendo balai namar karon ka law of gravity dinam karon kata ka an ka batan ka bot ka daw phim her asun beneng dinam kare kata ka bor ka batrekam wala phim yo i kata ka bor here kata ka an ka trekam baik bor ka jing im jong ajam phi dinam darangi kawangi wi mau shalor unwan hak yang suka khendo beli sakut chusun namar karon ka an ka batrekam hang ni hapo khendo ngi khot ka an juga jing tan lan ka law of gravity hallelujah amen tas ngap bang aku apin sung tho bai kini kesengi bakini ki an ki bakynja mynsiem ki terekam barabor kumba kini ka an ka bakynja do ka terekam barabor amen phimla banong ba om tas ngin kenti na po building nganum lele ha le pi phong ka jan superman ru phin hap phin kedia ka ketiga keja dena namar bakaran ka an joka jingtan the law of gravity works everywhere, anywhere, for every person. Kani kaan kam buram beriau, stodam. Kaan juga jingtan pula panong. Oh ngadi beriau jong blake kani kaan kam num tre kam menga. Ngamla panong kumta. Namar kani kaan ka batre solan sare ki beriau baro. Amen. To siapa karon sakui kaan pat naga pyrthei bangi khot ka law of life leni kaan jong ka ba kentiu ki ka nganai ruksa. Komenta pi ka aeroplane karon haga khendo. Lenam. Ke aeroplane hindai kala ban start ke engine kala ban hera sunpat gabongot ka aeroplane kadon kata ka jing thau jong ki brio ka degamno kala ban let persha e gini ka an jong jing tan dena amen tigamot wat ha ka pyrthei ka bakynja do arus ka ba ki don ki an ki balong halor jong ko ka an so even in the natural world there are certain laws that is above the other law. For example, there's a law of gravity that pulls things down. There is a law of lift. When an aeroplane flies up in the sky, it doesn't fall down to the ground. Denam ngisong thu ekata denam tikini ki an ki terekam bet denam
Sabah kini ka ain ka trei kam be. Ti wat ka ain ka bakynja mynsiem ru ngan pen i phi man ta ka sngi balada phi kwa bat em ha kini ka ain jong mynsiem ka tim pareng tim kasi kong mynsiem ka jing im hau Christ lani kong the law of the spirit of life lani mynsiem jong ka jing im mo te mynsiem jong ka jing yap pila song thu mynsiem jong ka jing im karan ga baron hau Jisu renam to sa ma Pika mau nung Adam haka khilmat ka bu Adam wuha baka pop haka khilmat ka bu Adam wuha baka pop ka ni ka an jong ka jingyap ka an juga pop ka jingyap kala trei kam haka dok not jong u ni nam ban amar pa kata ka an kala trei hapo jong u kata ka an borok ko wek kala hap pateng habaro ki brio ka pyrthei ni nam amen Pimla menong ba ngala khasin ka pyrthei kini ka an juga pop ka jingyap kam trei hapo dok not jang em ka trei hapo ka dok not jang pi re sap mai kini ko wei wat la yang ni la dep siu spa ne kini ka an jong ka pop bat ka jingyap nga kwa pin su thu mai kini sngi ra pi yo ai kini ka khubor da ka sngi ka dok not ka jingim de pi pen trei kam me ka ku mu banget pin i ka buram ka jong blai sap ba ti ka ni ka an sap ba kini ka an jong ka jing ka pop bat ka jingyap la dep siu spa ai pi na ka an dekai ke bu Jisu ule alo ka ding pna amen to Sekap ba ngile pai kin liat sitiu pos nong rom kalau ba ar sekap ba ka an ikran chpang ka an sekap ba ngakwa pa ni connect mata ka sngi ne ka an bat mynsiem de ka jing syap tieng sekap ba Pi ki brio hak ni sngi ki em ha mynsiem de ka jing syap tieng ni nam spirit of fear mynsiem de ka jing syap tieng utrai kam hadu kata-kata ba ki brio ngakwa pa nong pi ba ka wei ne ka ba control ka wei ne ka ba sanshara ka jing em de ki brio menta ha ka pyrthei bat kum juru ha ki ba bon ba ki balanget yu Jisu uri mynsiem de ka jing syap tieng sa ba Teman ka por sa bala pi ailat ya ka jing syap tieng ha ka jing em jong pi kumu banget pi pentrekam ma pi dala dihi ya ka an jong ka pop ba ka jing yap ha ka jing em lo jong amen amen hallelujah nganong mesisien kani ka an sa ba kani ka an ka batrekam ha ka pyrthei sa ba kani ka an juga ka badon menta ka an ka bakynja mynsiem ka batrei ka shong happy sunam Kapa kumno ba kani ka an jogo jingim how Christ Jesus kan trei kam happy how will the law of the spirit of life in Christ Jesus work on you when you walk by faith kapa lara piyat na ka jinget ka an jong mynsiem jogo jingim how Christ kan trei kam ka jingim jumpi lara piyat ha ka jing syap tieng ka an jong ka pop ba ka jingyap kan trei kam ha ka jingim jumpi amen Kamu kiba activate ya kini ka an skaba lana ong ba komentamo lana ka ngakwa ba lana kini ka kumnongan yo I ya ka jing trei ki jong bleh ka jing em tongan ai nuk sai pi kumno ba ka mynsiem ju pi ka mat ka jing khapat skaba ngan kerenang tau pin su thu ba kumno ba ka mynsiem ju pi ka yo mat ka jing em ka jong bleh Namar hau Adam ngilade unong pop. Denam hau Adam ngi barok ngilade ki bapop. Mdan weru ba hok ka tin jong blei kong hau Adam, hau brio bening kong. Hendai kum no ba ta ka jing em go jong trai Jisu ka rung ha ka dok no pi ka trai kam me pi hado ba ka jing em jong blei mta ka trai kam ha ka mynsiem jong pi. Kum no pi osnoi ka gospel denam pi osnoi ka khubor ka ba ka ba ar pi le kum no pi buat ek instruction ba ka Bible kong no ba da ka shentur pi plai yo Jisu da ka dok no pi nget bo Jisu de trai ha ka ta khlemat ka jing em go jong blei ka tu ha ka dok no jong pi amen amen but nadu ka ta khlemat pi lana mta ban nyat ha ka jing nget ka ba kenja blei amen Kamot you tap into that law of life in Christ Jesus da ka jinget jampi amen amen hallelujah kamot kum pinyat ha ka an pya pya ka jinget sunam ba ka tu ka an jong mynsiem how Christ Jesus man trekam ye pi pya pya ka jinget amen lara pi kwa ba ka ni ka an jong ka jingyap ba ka pop ba ka jingyap ka trekam pi ka jing syapting automat sama ubriu unumla manon hapedeng sunam la piyat lagi jinget je piyat lagi jing syap tieng tang katahi mendon ka jaka hapadeng pila manong ngaya jinget du ngaya syap tieng du mla mlong umta kare mai tang gawe sunam
Either you are on the right or on the left. There's no middle ground. So nam, don't have pedang dia. Tapi berbor haga jingim jungi, haban trenya laga jong jingim kum ki khun ki jong blay, banne haga nika anju ke jingim hau kres kan rekam haga jingim jupi piap yat daga jingat. Hau blay. Amen. Namar skap chini ka pyrthei ka yo thia lengai. Haga bor jingdom. Amen. Haka pyrthei, the world lies under the sway of the wicked one. Kaktin yung malikong. Yo tiya lengai. Haba yo tiya lengai ka mamut. Yo tiya lengai. Msutus tau. Kaya ka baja, ka sulong bay, ka supidyang bay, sa sunsya. Hare nga mapi ki bakwa ban em da kini ka an ka kwa ban pi ki bor kinyale, ki bor jung kinyale, ka jing im jung pi. Kaya kinyang persya, ka jing pi pinyak jinget. Amen. Hallelujah. Terus ngap ha. Ngan lek cegak tiang ngom lek ngin lek ngan penipi ke ni skap ha. Terus skap ha ka an ke de kata ken skap ha. Ka ba tien parang ka umni, a law is an established principle that can be expected to function the same way every time. Lek ka an ke de kata ken ka bang ikwi lenti bakan trei kambet hakan nu ka por, hakan nu ka jaka ya unu brio. Ka an ka longum ta. Amen. Ka an ka bakanja mynsiem skap ha mo. To. Tangin ya pai kan dia cheka sha baar Timothy kan menikong dekat banyo skap ha. Baar Timothy kan menikong dekat banyo. 2 Timothy chapter 1 verse 7. Baar Timothy kan menikong dekat ke banyo. To. Ka Bible ka ni. Namar ublay shimla ai hangi ka mynsiem ka jing syapien. Amen. Nan puli bang sisien sama om no namar ublay shimla ai hangi ka mynsiem ka jing syapien ki babon ba ki brio lara pi puli ka jing batai ka ktien jing syapien na ka dictionary ka ju batai tang ba om ni kata ka jing snow. Kata ka jing snow ka ba tiang. Kata ka jing snow ka ba penlen a pen pisayo brio. Sabah. If you read the definition of the word fear, it only means it's an emotion. Sabah. Kata itang ka jing snow te. Ongi snow siap tiang. Henry ka Bible habaka batay ka jing siap tiang ka ong bo di mynsiem. Kapong ba ka itang ka jing snow. So nam. Amen. Haba di mynsiem nu jing syap tiang nga study bahana ka Bible, nga study na ka Greek, mynsiem nu jing syap tiang momot uday mynsiem bamman. Jadi kibor jing dom kibor kso. So nam. Haba dan mynsiem nu jing syap tiang kata ka di jing trei jing kibor jing dom ha ka jing im jong brio. Amen. If there is fear in your life, that means the kingdom of darkness is working. Hallelujah. Siap ba ong no namar ublay shimla ai hangi ka mynsiem ka jing syap tiang ka bamot wan ong ba ublay pen syap tiang ni pi balai ublay don ka jing syap tiang ublay udan ka jinget udi ublay jong ka jinget udi ublay jong ka bor. Amen. Udi ublay jong ka jinget. Hallelujah. Ha ka tu ka ju ka khot ong ublay wai ka ni lai teli sama namar ka ni ka daw ken ngapen kan mau ye me dekat ke banyo namar ublay shimla ai ngi ka mynsiem ka jing syap tiang henry ka jong ka bor bat ka jing it ban ka jing le adkar ni ong kata ka jing soundness of mind ka jing mot je berkat ka ba adkar so nam. Amen. Phim tiang ku khle biet so nam phim le kulumar khle biet so nam. Amen. Ong ublay ula ai nga ka bor ka jing ka jing le adkar. Amen. Ublay la ublay kum sa ai pi mynsiem ka jing syap tiang pi pin le kum no man ka por apa ka jing syap tiang kawan pilam no pinong ngayang persya ai ka kerta ka jong Jesu. Amen. Kam de ban sunsyar ka jing im jong ai ka yang sam jong. Hallelujah. Amen. To ngan pen pi na ka Bible yang ngilit sa kitab jong Job. Kalong balay nga batay pis pangkaan plus 2m dengan batay pis ka kaniri ka way na ka
jing penpau tiap na study ketin jom le kini tayo kani gede ka wei ngalaju study bun sien ni gini ngalaju hikai bun sien renganget bakan yarap ke jing im jing namar ublei kwa engi bangin em ke jing im ha ke jing syap tiang namar ngano pi ke jing syap tiang ngano ne fear interrupts the power of God from flowing in your life lara ke jing syap tiang ka don ha ke jing im je pi ma pi short circuit le pi ot hi ra dia baka bor ke jong blei kan tre ke jing im je pi te Pinomi ke jing trei ke jong blai. Haga jing im jong pi, lar ke jing syap tiang ka don haga jing im jong pi. Amen. Hallelujah. You'll not see God working. Tika kitab jong Job, Testament ka berim, tu ni pai lang. Kitab jong Job ke dai hadian ke kitab Esther, ngak ba? Ke nong ka balai, ke dekot ke ba, arpusan ber arpun rius, ngak ba ka Bible ka ni. Job chapter 3 verses 24 and 25. Job 23, 24, 25. Toh, ki babon ma ki buru ba ki puli ke kitab jong Job, ngak ba man ta ke singi kwa ban bersai AP. Haba pi puli ke kitab jong Job, ki jingja baro ki bajah ke jing im jong Job, nado ki khon ki kti ki bayap, ma ke jing im jong Job, nado ka spa ka pau jong u ka ba udu, nado ka jing pang ka baran ha ka met jong u, ngakwa barong AP ba kam dei ka ba wan na ublai. Amen. Ublay, umday mo uba ailat ya syaitan, ba unlay ay kajing im jong Job. Namara pipuli kitab jong Job, ngiitang na gani ka kitab jong Job, bangi ibag syaitan, udang don kata kalat ya ka ba ulak manrung ha dorong kat ka jong blay, haswa ka ba Jisu umpat kiyo halo kading pana mo. Ngitep ka ni. Tanangan pulingan penpuli pi ka ni. Sama. Ngaju batay lengkot kendiat. Dekat ke belong balai dekat bapsan berapuran polis saya kini terus apa ke Bible kong ni napa kata ke banga syapting ke jayanga kong no ngap biang okay napa kata ke banga syapting ke jayanga bat kata ke banga snowtrium kawan hanga amen kadang kau pergi tok kana ke pelabha wei ubriu sapa wei ubriu ki kem kini ki briu ki te ke kti ke jat jong u sapa tap you ha jail te ha kata ke por som tap you po jail ke oman penyap you ki stay wei u besen u bahe ba u cobra u besen u don bi ki pelat u tau besen bat kitab no ai ka khmat ni ubriu sapa kitab no ai ka khmat ni ubriu te sai chipang no ki shim do pen ki dung ye ka khti ni ubriu ni tabak ki dung bat tang ka tu ni por tu briu yap bat ka bi sapa ka bi harin bagi test ka bi jong tu besen ka don ha ka met tu ubriu walau tu besen u khampu tu ubriu nabakata ka bang syap tieng ka jayanga what you fear attracts to you tu na kay ka pa pi syap tieng pi khat ma pi hi ka ba kan wana ka jing im pi tu na kamong mga ong ka Bible kadika eins tu na it's a principle tu na sama omno nabakata ka bang syap tieng ka jayanga bat kata ka bang snowtrium kawan hanga fear is like a magnet, it attracts. Amen. Ngam yo hon limne ngam yo suk limne ngam yo jathaj hendre ke jing stom kawan siapa karon ke jing stom ke jing septiang kene ke jing stom ni kam keren ke jing stom ha kamet ke kene ke jing stom ala ke jing mo perkat dan piru when there's fear working in your life you'll not be at rest in your mind, you'll not be at rest in your body. What ka kene ke jing pen stom ben ye pi amen kam dei tang ke jing snow kon bi jong blai siapa to haka jingim jong ujub lara pi puli ba ngalong balai nga puli pi bali nga puli pi ngalong balai namar ka jingim ko jong ujub baro ka baja shwa ka ni galanong pin su tho ba ka baja ka jingim jong ujub udai ujub hi dala di u ba pli jing khang yo soitan mo ra ka jing penjot haka jingim jong ba ka yang sem jong ndai ublai amen wa jong oh blai ula tenju yo ujub haka Bible mano bang ngi boros ka tang la so ka gi kai de ki snap ha ka gi mo berkat jengi ka bang imla so ban pen ye per ha pedeng ka jing trei jong ublei pada ha pedeng ka jing trei jong ki bor jing dong ngi la skno ka sok ba ban kno e ublei
audio blay ba ai ka tu jing pang audio blay ba bu ka tu ka jing kwa ba no pi rong kam ban sngo tho ba kum no blay trai kam amen kabawat ke baro ka bajaha ka pyrthei kam dailun ka mon ka jong blay so do ai ka ni baleng ong ta namar hadien bo adam mula hap ka paha ka pop u blay ai u adam ba unlong u blay jong ka pyrthei sto nam Baramar bu adam mula hap ka pop ula ai no ka ikhtiar jong u syaitan mentau udan hok ka pyrthei sto nam baramar bu udan hok mu ka pyrthei unle kan pamon yengi ki banget unle iki bubun ki ba ye ki badan hapok ka jengdom un syara ka jeng jong ki amen hallelujah kalong manikong dekat besan skap ba kadang nang ni ke siap tiang ke jeng jong job Tiang abang adep kita kisngi ke jeng kawai jeng ki anda kum tahu jup ula jupa bat ula jupen kuat je ki bat ula ki dang step bat ula aingu de ke jeng aingu tang kat bakum ke jeng ken jeng ki baro sapa na ba ujup ula ong bong no ki kun chen rang jong ale si ki la le pop bat ki la kentat you blay hala ka dok not uting ba ki kun ki la le pop uting ba le si ki kun kila ben you blay kata ka jing siap tiang ka play jing khang yo syaitan ma penjat ka jing imju amen ka jing care ti sha ka don ka jing imju job ka jing da jing care ka jing blay ka jing imju job la pi puli ba sngap man puli pi ya si pi 4 puli ka ni kan puli pi khat ban riu ko om ni sngap ma Tiga jaga singi bagi khunu blay ki lawan yang khmat utrai baru syaitan ru lawan hapreng jongki baru utrai ulo ong hau syaitan nang no mewan syaitan tu le thu utrai ulo ong naga balek chani bat shawaya ka khndo bat naga baya chrum sheneng haka syaitan umji shong thai Tiu utrai ulo ong hau syaitan me khmi thu yu shakli jonga ujub na ba umdan u bakat ma u ka khndo ubriu ba janai baru ba ie ba shap ting yu blay baru ba kyarno naga basniu syaitan tu le thu utrai ulo ong ujub ushap ting yu blay krem dau memem shamla penlong ke jingkier saudong yu amen kalau ke jingkier ong ke jingkier ke jing da jingkier ke jong blay ke protection ke jong blay sambau kham ong tang ke jingkier u sambau ong ni mem shamla penlong ke jingkier saudong yu saudong ye ke yeng jong u saudong ye ke barok ka ba udan keleng mela kur khu ye ke kam ki tie jong u bar ka spa jong u kala roi ke khendau amen syaitan u recognize bakarong ke jingkier ke jing im jong ujub wala umtip bakarong ke jingkier ana syaitan wong karong ke jingkier ke jing im ujub enam amen kumno pa ka tu ke jingkier ka kayar kam de bo de play ka an ka bakan jaman sim ke ke ka an jong ka pop bat ka jingyap ka terekam so nam da ka jing shep tiang ka play Amen. It was the law. It was fear that opened the law of sin and death to operate in the life of Job. So now, amen. Hallelujah. Pina migania. Batakadao kiki borok ka jaha ka Bible phiap banda phiap da bisha bania na ka ting jong blay balai ka ja kum ni balai ka long kum ni phiri ban kali kum kita ki jing kali na ka ting ka jong blay. Amen. Amen. Kanong pensa dum mi phi. Ba phinum ko no yo blay. Aku abang bangi emah kata ka pateng ka baki brio ka sup bai ki bakno yu blay ya ki jingja ki babon ka baja ka pyrthei kat ni ki jing sniu ki ja ki brio ki ong ude blay kanda kamlong ka accident ude blay o yap kloi brio o ude blay ka sup ba ban chong ude blay kam song thu ki jing long ki jong blay ka jing yap kan mau ba ka jing yap kam dei not anything dead is not responsible by God. Mereka ain ke mereka maka kendo. Amen. Sekarang bang naik few ways shabi. Proverb ulang bakat pradu kat barfwe. Kumno bakan ka ain ke terekam. Kumno biskwa bakan ain juga jingek ke terekam maka jing MJP. Very simple. Kini dia record ngai TV no. Are, kini ngai yo so berbor legitip berbor. Kini pek bah. Biskwa bakan ka ain ke terekam pi. Kini hai ni record. Proverb ulang bakat pra. Record ke barfwe sekarang bah. Proverb 18:21. Aku apin puli bahai kini record. Om ni. Ka jingyap bat ka jingim kilong ha ka boru thliet. Hey? To. Wong no
jing yap ka an jong ka pop ba ka jing yap ka terekam doi thliet ka an jong ka jing im hau kres ka terekam nu thliet kum nu pi priang kum nu pi yo lek beneng dau thliet pi pla bau jisu du trai da ka do not pi nge bau blei la pen pat u jisu ni ke bayap pila yo mat ke jing pen mai ke jong blei ni na ba pin lek beneng amen ka ba mot kum nu ken ka pyrthei kam la ma su thu kum nu da ka ba pla yo lek beneng la su thu ka ka an ka ba kynja mynsiem sto nam amen it's a spiritual law confession ka ka spiritual law ka jing pla ka an ka ba kynja mynsiem amen nganget jisu mela yap nganget mela mi pat ni bayap ka jing em jong blei ka tuat ka do not jong pi amen samba om no ka jing yap bat ka jing em kilong ha ka bor u thliet jong blei kham ong ta thliet jong syaitan kham ong ta thliet jong pi amen orang mau oh la itu la tem yang oh itu la kenya la khiam yang la tem ta orang ngalong mni pi ki brio tu menta ki banget kilang keren kulmar ha tinam oh itu te la tem la yang la tem kon pi ke jing tem jong bor jinum kim terekam sui pi rema pi keren ayu ma pi keren ayu malagas ngi amen oh iparu jonga ipangkum tu menru pangkum tu ngaru ngapangkum ni ha kajing pang jungi ka her pateng na we ki don waju keren kum ta amen kajing her pateng jong kajing pang kala sange aga do singi priang yu jisu amen amen my father's sickness my brother have sickness so it's coming on me don't believe that don't show ka jing her pateng jong ka pop jong ka jing pang jing kro amen pitep nam boleh ngau ngi film ni nama ngim tangia ngi jong am ngi bro oh pitep boleh ngapang kum ni boleh ngi pitep ngi dan diabetes oh mi eat jong dan diabetes email dan diabetes mentabarok dan diabetes ko am ngi pi bak lara fikran shikaran kum ta ma pi pen activate e ka an jong ka pop bar ka jing ya pa ka jing em lo jong be careful what you say every day amen nan puli biang ka jing ya bat ka jing em kilong ha ka boru thliet bat kita kiba it ya u kin bam ya u so jong u ha ba de u so ka mod dan u sembai le nam num dan u so khlem u sembai le nam ka mod u sembai de ktien jong pi ki ktien jong pi ki de sembai your words are like seeds and one day you'll manifest you'll have fruits dinam kabamut tawanong ani balenga pangkum ni usembai jong jing pang la kira bet sibet malagas ngi ngapang gapeselet ngi ngapang let no ba de thui briu ngi ngakot ngakhia ta ai ngui blek ngakot ngakhia ri diam islam jisu la pen khia nga hallelujah amen ndai ngi thu kana ngi stanat bha dang tei long kemie kata kli besto dua ise kata kli oh nda pada ni rupang supang lut dang na pang itu kana ka jing pang lut malah ka si lar pikiran jing pang tikan kai ga pinyo usoi pinyo kamang manga ka bible ko amen amen ni em ha ki sngi ki ba ki brio ki stanat pan yathu e ki jing pang jong ki namar ba ki brio kan smusun ai oh pi pang kum ta oh wan dengan jilot nai pi wan oh pi pang kum ta ngi pan smusun ai ki jing pang ha ka met ki brio amen ngam ong ha ba pi pe po ki brio su tho ba kan ni ngim ni ban cha bang pan smusun ai oh hoi ki pi pang kum ni amen beli pim doai beli pikiran ka cobalai mana ka sngi pikiran ba ye ka jing pang pin doai sisien ba pin yokia pin yokia beli pin yokia baru syuk ta pila bet u sembai jong ka jong ka jing pang wat ong ken kum nu beli la doai ngam yokia pat ha nganong pi kam dei tangga ba pisha doai ba pin yokia kari mana ka sngi pikiran ayu te mana ka sngi mandi adu Saturday kran mes pang jing pang siu blai pastor duai ni okey no ha
cắm trei cái tôi jing pen kia jong blei ngam ong bu blei kwa pen kia ka an ma phi phi la de pen trei kam lupa ma phi amenแต่เราดันกิบริยอkia danกิบริยอkia blei pastor itu yo kia ini yo kia kata ka de go Namar kaya ka ba kile ha ka jig impirum tip lot ni na. What are they doing in their kaya ka ba kimi action to ki himla man tip. Nga ting ting ki musep kiron ki por nga nget ba kani la phila mat kiron ki por phi khena ba thia song ba ka ta ka met ka pang ka tha som kwa khi thia lep no por mo ta ma lep no la kwa ban ut trai ka ngoi me ra ka jing jam san me la pan khia nga ta ngai ngoi me trai ka ni sngi me la thau ngan le ka men trai ka ni ki ktien ki mang kren ka activate e ka met ka met jam phi kari ka ante amen hallelujah te kum no ka jing sep tieng yo ha ka jing em ne phi kai va phi kren kai le ka jing sep tieng keren si keren ba kata ni ngatieng te khon yo long ta ni ngatieng te yo long ta baliki kime ki pa ni ki singi tieng la jong ki khon kyo ni ngatieng te khon jong ai le kum te long nom no ni ngatieng te de lang par lok ta ngam nga khwa nong kat nang keren kum ta soi ta nang yo bor ban tre ha ki khon ki ti jong phi that's right amen phi duai nam ta ki khon wa nong ngatieng amen amen hallelujah kari ri ka wei ka ba phirong kam man husiar bhai la ko jong jing em la jong sama ka an kini ki tre kam bai barabor so na kari ka an te ka tre kam bai barabor kum ka an jong jing tan plus tu am amen so your words are powerful then am to an pen e phi ko wei record ka bangi barok ngi tip ini ke jing jang ini phai kin dia cho Matthew kalong bapra Matthew chapter 8 sama Matthew kalong bapra an pen ipi adli ki jingjan ka ktien dong blai Matthew kalong bapra lara ka jingem ka jingyap ka ka bor uthlie ka mo phi mala ka singi sama ka jingjob la ka jingkur khu ka jingtem ka uthlie jong phi re nam ka jingjob bat ka jing yo ke barote ba phin mat ha ka jing em jong phi ke reu thliet jong phi amen ki briu ki ong ni oh ktien te le yu mo ngir ngila jung ngap ha ka ban ong ba em ngas keren ka phi mo na jong nem ta em ngas keren ka phi mo ha hele ki ktien kim long ta ki ktien kilong eternal words are eternal that's right ki ktien ki ne aka house to nam Kumun ai nuk sai pi phile kan nu ka yeng ki banong ka jing mai dai he to ka yeng kan don ha ka le air ki tu ki ktien to nam namar ki tu ktien ka ra te ka ra ide ye ka jing sep tieng ka ra ka jing ye ki ktien ha ka yeng ka ba phi parum pare ka dong ka jing e ka jong blei kalong kum nu tu ka yeng ka lai luoi te nam ha amen ki ktien sa ba Matthew kalong ba pra ka nu ngoi phim tan Kenapa bukan no ipi? Masih harus nombor pra. Tu ini pek lang dekat ke bar pesan. Sengap baik ini ke jingja. Kalau nombor pra ke dekat ke bar arpusan. Tu pulang dekat ke bar arpulai. Bau jisu penjajah ke eriong sama. Dia bola kiu Matthew chapter 8 verses 23 to 26. Okay. Dia bola kiu ha ke lieng kisenran tu u ke le bot yo u. Ha kmi ru ke jingki phalo ka ba krau ka lami ha ka duriau kat ban telep ke ta ka lieng ne ke jing at plong rei ulayo thia skam ba. Ka Bible kong Jisu ong na pipuli Marcos na pipuli ke jing tho ong no yang in le che silang Jesus said let us go to the other side u Jisu la dep ong lupa yang in le che silang u Jisu kham ong bangin se kendo jing bangin se u kham ong gi sanran jong u bangin se kendo ke jing e ka ba krau hapdeng jo duriau u Jisu kham kran e kata hana ya kat bakirang don hapo ko duriau ka Bible ko ong ba kendet sama kelawan gene ke eriong sama Hakmi ru ke jingki phalo ka bakrau kalami ha ka duriau kumno ka mi na ka duriau ka jing phalo na ka bor jangkal air tenam u syaitan upanong kam ni ka samba ben pen phalo ha ka lieng jong Jisu bagi senran samba an pulir igene ke jingja dia bagi senran jong u ke lewan u ke le kesiu ki ong ko kan rat tu pen em yangi ngin sayap ang ni samba
Kisenran ke ong no. Kila siap tiang ni na. Uji su yo thia sap ma kata kawai. Uji su le yu yo thia halieng tas ngap ba. Bale uji su yo thia halieng. Nama uji su la dep nge. Ba ka por ka bu ong yang le chi silang gedu riau. Ula yo I lupa ba ula poi silang gedu riau keren ki ktien ko jengai. Kisenran la kila sunget be ka ktien ka bu uji su keren makiru kinong long jai gini ler de maki ki kham shem ikhtiar ki kham penong kam me ke jengai jungki. Amen. Siap ba? Ko kenra tu penim ingin siap uti ula ong aki balai ba pilong ki ba siap ting api ki ba red jengek. Kajing siap ting kajengek. Siap ba? Laradon kajing siap ting kabut ndan jengek. Lani red kajengek. Denam. Laradon kajing ngek kabut ndan kajing siap ting. Amen. If you have faith, then there will be no fear. And if you have fear, that means there is no faith in your life. Amen. Uji so yi senran. Pila de ban sunget yi ktien jong aken. Kamanga ong yang yang duriau. Rewang pipi pek ban ban ni ke jingge. Kemnget yi ktien ke bakar na sentur jong yang yang duriau. Amen. Sengak bang ni. Abang yi syakri blay. Kamut pakai jingge kan umwan ni. So now ujong ani kumno ma hakapor bangaran aku pyrthei ngam ju kendu jengek kene ni mentanu pa syakri ublei kumno mat jengek ni pin mat nama kini ki senran do ki pen ko ngu e sur jong uji su hi balai siang ngedu riau hene ki kendu jengek kamut pat namar ba ki kendu jengek ba kim don hakamon jong blei ki don hakamon jong blei. Amen. Ki le amno uji su ang bawan ke jengek penon kam me ke jengek. Amen. Ai ba tu ka an kan terekam. Amen. Lara ka terekam ka jengek jong pi ka an jong jeng em jong kres kan terekam. Ha ka no ko benta jong jeng em jong pi. Amen. Amen. Sekap ba. Na tahu om ni. Api ki barit ka jengek sama. Anda kum tahu la kiu la sneng ye ka leer pa ka duri ru ti ka long ka baja ula le omno ong ula sneng. Ong pi ru pirong kaman sneng ya ka jengek. Amen. Walau kesenran, ni kat ni kejing layap kat mentade. Ni ngata layap mana kedua jing ngiyong ta. Ni layap dengan kejing ki ngirong thikum kesenran ni layap dengan kejing ni nam. Jisu kan ong ta ni layap mana Jisu sling ye kejing Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Sneng noi ke jinge. Lemar na pim sneng kan don sidon kan pen i. Kan no ka khlau tu ke jinge. Amen. Amen. Pilek umno. Sneng ye ke jinge kan jai. Uji su sapa. Ke baro ka bo Jisu le ha gospel dai. Upen inuk saingi ki senran kumno bangin em ke jinge ha ka pyrthei dia. Balai bu Jisu pen i ki senran kidan lang uyuk kiyo i bu Jisu le Jisu ang ba kat ni pi yang bat nga di u kan rat jong pi ki nong bot jong bot di ke bang angale ngi bre mentang i le dia ka kejat jong senran ani ngan sayap Jisu ang keren ni ka jong jike wat ong ngan sayap. Amen. Ngi keren keten yap la yap ni. Sekarang bang noi pi, kiktian ni pi ke badan bor, husiar pakai berfikiran. Amen. Usok dia, unsami. Dalam ni usok apa orang? Ani kunum ni undi ami. Nomor sapa? Usembai filabet, kat nang keren piai om yu sembai. Kat nang keren unang mi slut di sembai. Kat nang keren unang long ding tu sembai. Kat nang keren usami sok tu ding. Amen. Amen. Karong ka por dia, sonam. Tarang husiar ke berfikiran ni keju. Piapan penkelai krom keren jempi. Lalu pi sakut si sakut agak ju ke jing bara bor baro si jing penkelai krom keren jempi. Amen. U Jacob unum tho silen nong baro ka wei tam spong tliet. Kalong balai jong Jacob benam. Keren mo spong tliet, bale u keren spong tliet namar idi berit tamai di khotmet ibak sam sieng. Tambah dan badan borpat.
Amen. Lak man wiang ding. Amen. Lak man rak jeng apa je perah. Lak man tei, lak man penjat. Haleluya. Ini telia je klaim siang. Nah. Kau beriau kau ingat. Balai mo ketelia jong beriau ke dan buang ni. Orang baru kita meradu kita telia je. Balai pada ketelia beriau. Why the tongue of a human being? Nama datang telia jong iki beriau ki balak ban form iki ketien. Amen. Kerana dalam tak kesengi pek bah pikiran ayu ke jeng jeng pi. Uji su klam ong bapin keren capang ke jeng uji su ong keren ya ka jeng keren ya ka ong pa jeng pang no la piu ulum mon ong ani kau ni ulum kat nang keren ya ulum kat ta pin sakot ha ulum kat nang keren ya ulum pin langkum ki khon Israel haju syaju kat we sengi depan poi na po Egypt hadu ri kanan hadu South Post nem tang kat we sengi ke de lenti ban lai only 11 days journeying from Egypt to promised land South Post nem haju syaju balai knyom palan keren cikeren ke haju syaju amen tapi bahasa ka jing em piru haju syaju hawat naik kena you balai naik kena setan pai bahaya la di fikiran ayu piu banget dia setan ulun hapok jam pi amen wano mang ani kini kising pastor fitan yo song kulai bah ka jing em jong ngomong ta ni song kulai ma pi lo song kulai ngomong upan ha upam nget ni hoi ken ha upam nget ni pi piap long ma pi ni lo jong amen hallelujah amen ki brio ting ki keren riu blai ndai ki kham song thu ka ktien jong blai ki pen khrau setan ni setan te pi ula le palat ula trei khlie kat nang ong ta setan kata ke kala yo bor nang yo bor nang ta nang yo bor amen na pni pis ko ke jing jai ke jing eng jong Petros phai ngam Matthews kalong ba khat sao Matthew chapter 14 look at this Matthews kalong ba khat sao ktien jong pi kalong ba don bor ba sa ma u Jesu tapi pek bahai ke jing em jong u barok ko ke jing sakri jong u ngakwa ba pin pek bahai ke ba Jesu keren na ke sentor jong u Tiếp năm. What Jesus spoke out of his mouth. Matthew chapter 14, 25 to 31. Sama. Ngan pengkot dengan ni. Tolong. Sepen ais pisah arti kiri kot. Yang sepengkot ang ni mo. Kano. Khatsau. Arpusan hadu. Hadu ngai pi. To. Ngini apek yang jeng jeng Petros. To. Ujisu uyat halor ke du dia to dekat nan dekat bar par kumni ru jisu la kentui ki sendran jong u ban kieu halor ke lieng bat lek no haswa jong u siliang kan ba udang pelaj no iki pat ba dia bola pelaj no iki pat ba kan de ko wei mo ke jingja dia bola pelaj no iki pat ba ula kieu sha ulum wei brio ban duai baraba kala janmiet ru ula dan hang ta wei brio henai men kata ka lieng kala don hapdeng ke duriau ya ka bala pen ki da ki jingat pelun na bakal kala be persya to dekat parsan dia ka jingap miet ka basau ujisu la lek haki udayat halor ka duriau sama haba kita ki senran ti kala yo iu ba uyat halor ke duriau kila sngo knyu kita ong kalong kerengai ti kila lengyar na ka basyatieng Sekap bau Jisu ong no. Henry Jisu kumni ru ula keren haki udaong tu sngo slur day manga tu wat siap tieng. Habaron gajing siap tieng Jisu barbor udil wat wang day manga wat siap tieng. Amen. Amen. Jisu kemok siap tieng Jisu jubab wang pimde bandan kemasiem gajing siap tieng. Wang umno sekap ba. Henry Jisu kumni ru ula keren haki udaong tu sngo slur day manga tu wat siap tieng sampai dekat bar pura u Petros ti udah tu ulang ha u ko trai lada day mami hukum yang aban wan syami halor ko pada nunu senran mo ngitip bo u Petros ru yat halor mo halor ko duriau u ti ulang ong baro ong tuan sekarang berkata dengan mami dekat ketina Jisu ong no tuan u Petros ru ulang nget dekat ketin u yat halor ko duriau sampai Amen. Tuan tiap bau Petrus lahir na kata kalieng ulayat halor ko ban let show Jesus kaba. Henry haba ulayo kata kalier bakajur samba. Lapet cai mentah.
lapet pat sya ke baja saudong yu klempet yu Jisu klempet kita kam sengap kita ketim Jisu ong tuan lara usu buat baik usu kemi baik usu bat baik hande ka Bible ko ong ba la long no kalawan ka jing arta tien samba lapet jaga jing la arta tien no menengal angit mentang la arta tien Denam sengap ba Henry haba ula yoi kata kal baka jur ula snow shep tieng bat haba udang bat ulas dang ban ngam ula perta udang ko trei to pen im yanga terus kap mangan pulilot mo kumdi ru Jisu haba ula kene la kakti ula kem yu ula ong hu ame u baret jinget balai ba mela snow arta tien kajing snow arta tien te si bahayeng ba jisep tieng si para arkemi macam siap tiang jing arta tiang haleluya amen but don't get jing arta tiang if there is doubt then fear will come in kumnu ka kha ka jing arta tiang na ba pipet ka jing pipet saudong ke piklet no ke ka ba ka tiang jong ble ka ong pipet ka jing ja de ka pan kha ka jing arta tiang haba wan ka jing arta tiang ka pan kha sai ka jing ka langkat so na amen kajing atatian baga jinget barbo kaya lang long kumba kajing kermen baga jinget kaya rengkat baga jinget syaslam kaya rengkat baga jinget kum taru kaya rengkat kaya kajing atatian batka jing siap tiang amen haleluya terus ngap bahaya kini gawe hendak haba ula yo katakan bala jur ulas snow siap tiang baraba ulas dang ban ngam siap ba ningkong uya ulas dang ban ngam bale kajing arta tiang ka pengam me phi haru ka poi la siap tiang ngam sunan ne aingu yu bleipat bara phir ha preng tu kajing juga jing emru kene jing duai bang trai no duai kum no ko trai tu pen emenga Jisu kene la tu khti menyerap yu amen ese kajing em jing ngi ki por ka bangiat kum ni kajing em mo ne aingu yu blei bah bangi khot kerpat yu trai rong trai rap yang Jisu dan hang taban kene la tu khti kajing amen banyarap ke jing monum engi ka to jing ka bangi mat ka jing amen pitip na ka jing jingi banya jing barabor shwabo petros un mi na ka lieng dai kam dai ta mo ya haru duriau rich perkhat ma pi kasur ka ba mi napo ka lieng ti kita kisendran kita lang me petros li oleh sebet yak mu me halor kila akran gini kisendran patros ong Jisu patros ong no tra de mame ongan wan ubat kita ka ketien pi na terpi bat ka ketien ke jong blei ke jing pi blei ukran ne pi pinum arta tien pinum ngam jelop ha ke ha ke jing sto na pi pin job ke jing amen wanum sha baka arta tien baka jing syap kan yo pi apa pi tang man nget ya no blei ukran ne ke jing pi amen bat khak kita ka blei ukran ne pi amen lara ka Bible ko on da ki jam Islam Jisu la pan khia kamot ma phi nong bet la pangkum nur nganget tinggal adap ngalep duai nganget beraki jam Islam Jisu la pan khia enga ngan bat bet khak ya kata ngan bat bet khak ya ka jing pla naga ktien jong blei bat ngan pla ru malaga sngi beraki jam Islam Jisu la pan khia enga ngan pla amen walai nai sigirang don kidak kishen ka mek ngadong sopang ngadong tha ka Bible kon dai ki jinjam Islam Jisu pen khia nga ngapply ka ta ka jing em jonga amen kamut baba phia jinget kam don de ki jinget ka don hene kat ma phinang ply ka ta tien ka jong blei kan wan ka por ka ba ka pen khia blei kan tuot ba ha ka jing em kan tuot ani ada pla kum nong tang khalmi okhia nele pla ba phin le okhia what num give up stang nanti so nam ono bang ada pla lai spasian lagi jing sam jis pen khia nga pla sia jar sien amen ka jing mot jong aga de ni tap de khti nom le ga donut jong pi bat kren na ka te jing so thu na ka donut ka ba pi pla na ga sentor amen pla de jing champang khti jong ble amen nong e pi nga yo khia naga jing pang no snem ga jing pang ring teng ha ka met jong abang sakri blake ron ki por bo soitan pitip nem upen wan la jing arti jing sep tieng ban bu ki symptoms jong jing pang ga barem ha ka met jong I have spoken to him soitan ngara de ngam dei chu ban ngam persang su ban yo khia
Skapa ngingin persang man yok khia ngila dep yok khia lo pardas nem shwa kaji pen khia kam le ke ba phia persang man yok khia no blai ka de ke ba ubli jisu la dep pen khia phi ma phi da ka jinge phi chu pediang ya kata le no try ngabat kete me ora nyam sam jeme la pen khia ngabat de kata meditate de kata ngabat be kata ji em jo amen amen pi ba phia ba du bleng ko ba no pi ba ken dan ke jinge le ke jing em jom pi tambahan dari pin job lara ka kete no bleng ka dap ha ke jing em jom pi amen pin job hallelujah amen kum no pin job iki ke baro mo ngi tep be kata ngin pai kan diat ani kong Yohanes mo besan 1 John chapter 5 khat ka ba khat du on saman IP 1 John chapter 5 Pi kwa em baka jinget je pi kan terekam barabor keren ki ktien ki badap da ka jinget keren ni ka ktien jong blai na ka sentor jong pi amen wat num shutut kulmar ku khon bi jong blai ha ka jinget keren bar ki brio ngi ha bang keren ngi la nget ha ka jing duai lai keren bar ki brio ngi keren ar tien ngi keren bar ki brio bar ngi keren jing sep tien ha ka jing duai tingi duai u blai ha ka jing keren bar ki brio par ngi keren da kumwei Kajing keren dong pi ke pi keren bat ublay ya kajing duai bat ke pi keren bat kibriu kadi melong kaju. Amen. Amen. Da plan lagi kajing sam ji surat pen kia. Kadi kiri bre. Oh ngarang pang ni pi mentah. Oh kena kajing pang lagi kan alang kambun tak kan alang kamkiu. Pi duai menne bat ublay kumno kajing keren mentah pilih cek giwei kibriu keren da kumwei pat. Pilih amno pi the hi ya kajing et ajong. Never work for you that way. Sama. Beringkong dari ai ngoi ublay tu ke jing kemen shawang pulih ni dekat ni kan ni. Ai ngoi ke senam ko jong Jisu. Bagi dan ki ktien ki jong ke jingyap ka bangi keren ya la dia ni ya ke badai jing em jingi. Ong try ngapan map na mi. Bagi tu ki ktien jong ke jingyap ka mi sentul jong a persai ka met jong a try ngapan map na mi. Ka senam jeme ka sai khoi kita barok kinum long kita ki ktien try. Amen. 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 Ngiran ka lat ka pangilap man penbhai ka kum keren jongi ka jing em ka senam ko jong Jisu ka don amen bani kong ya ne san sao sama umno naba ke baro ya ka bala kano blay ka job no thiau ya ka pyrthei sama ke berana ka pyrthei usoitan ka jing pang ka jing dok ka jing crow ka jing ki bawan umno Belakang no blay, belakang no blay. Agak por ba pilap yang Jisu belakang no blay. Denem, siap umno. Tiga ni kalong kata ke jeng job, kabala job not tiaw yang kata ke pyrthei, ke jenget jongi ken. Ke jenget pin job tiaw yang ke baru ke pyrthei. Amen. Amen. Ong ke jenget, ke bekerja blay, ke trei hapok jonga, ke job tiaw yang ke pyrthei. Amen. Skapa. Kumno kata trei, kumno pipteri kami ke jinget, ki ktien jong ke jinget pikiran. Ka an jong ke jingem jong mynsiem hau Jisu ka trei kam. Amen. Amen. Pero menarum das ngi pikir men setiap ani na nan jing le ka mer ktaru na ke jam sam Jisu pen kya nga try ke ngi ke ba krau ngan le kemen haka try nga ai ngo ime ngan mat ke jing ba ke jing snei jome ke ngi ngalong bla kurku ba ngami na po ka yeng ngalong bla kurku ba ngawan po ka yeng try ngalong bla kurku ni snong ngalong bla kurku ke ni kanong ba apply ke tien jom le na ke sentor jom pi amen hane shwa ba pin pla pihak pendap syuai ke dok nut dan pihak ke tiru belai. Amen. Nama nagi jing slay jong ke dok nut ke sentur ke keren ke Bible kong. Amen. Abundance of the heart the mouth speaks. And if your heart is not filled with the word of God, aku nongi pi bagan ni ke por, kam dei shu ke por gi bangin sim sting ha ke bare ke tien ke jong belai tip nam. Amen. Koi khon bi jong belai wat sim sting ha ke ba phin puli te. Dan kapor ke papin puli ke tien jom blai ngam tep ko nu kapor ke babhai pi hana nga kwa banoi pi pen mlien ye la de ban tep ke tien ke jom blai nganai sai pi apa pi bamja de lesi pi bamja tang bar udai mana ka skiru baro steo sa bang nganai nu sai pi pyong ni bamja ja udai hana pi por pi terekam kumno ko to ka bor ka mi kawan ko to ka pi bam em tu ja udai hana kumno ha ka por ka badon kam pi su thu ba ka bor ka mi na pi la de bamja Tapi ketien jong blai ru por pi puli le si piang
Tiap ngam ni ngasong sok som tian te ni ngasong thai tiap ni ka tiap le ka trekam dong em phi bam te ha ka por ba ka wan jing e dai ka tu khti ni umble kan sakran ni phi kan sa ni na po jum phi amen te wat num le te ka jing e jum phi ka por ba phi kan do jing e te shwai ka jing e shwa ba kan do ka jing e wa jong mentang la kan do jing pang mentangan ai ngoi umble phi la ba le ka taru ndai teng teng ka ko no ki dong ki bru ka la dire ka por dia dah kepor. Amen. Teba mega ketien jong blay, nama ketien jong blay, keretang maka kelenti ya kebaga jinget jong pion teh. Dan syopat tak kebaga kelenti. Amen. Amen. Nama ke Bible kau umno, ti kata ke jinget ke jana ke bayok snow, bat ke bayok snow ke ketien jong blay. Amen. Tang ke ketien jong blay keren bore ke pantai ke jinget jong pi. Amen. Dan syurga kumai, dan kot kubor, dan kot, dan kebaga kelenti. Tangga ketien ke jong blay. Amen. Hallelujah. Ni dua ingin aingo you blay. Kenrat ni songo ime. Ni asyme ke buram ko pa ke deka. No pai singi songo ke ketien jo me kenrat ni yo bani pleu ben siam ki khon jo me. Dua ko pa ke deka ketien jo me ke dalong jingem ke dalong ben siam ha ke jingem jong ki ko pa. Ngadua ko pa ke deka ketien jo me ke baki yo sngo men ai bor ki ke baki la ban pentrekam. Kinom long tang kinong yo sngo re kinong le ke ketien jo me kenrat. Ni asyme ke buram trai. Ni gur khui me nam dani ke por. Ni gur khui ke ketien jo me ngi aingo ime bagat ketien jo me ke trekam barabor ko pa. Ngi aingo ime bagat jinget ke bakenja blay ko trai ke trekam barabor ablay jong apa. Haga kertenge jong Jisu ber Nasret. Ngi asyme ke buram ke jingo ko pa haleluya. Aga kertenge jong Jisu ngi aingo ime.